Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Hadirin baka sorga jela, dangsyan kala shemi karai ban aila no ikipat ba, ban letrele kita naduk ka khatsan terik yong arjar arpo, bat ban plieno ikiyo kihat ba shisin shitayo, bat rupan ailat tangi kali jong kiriyo shimet ban ya surop, nakaliang jong karibuhay youth organization, kala kerpat ka sorkar, ba kana perkhat sani ba, shwa bakan pentrikam ya kini karai, yo kalong penban kum ka jing plie ya ka kerdop, ban ailat ya ka jingwan drong jong kunyang jingpang coronavirus shupo ka jela. Haka jing kran ba kinong thok khubor u president jong ka RBYO usamla bayat taylang lapang ulaong baka seng kadang sokya halor kini kirai bala siem la sorkar namar baka seng ka sngokya bayo ka kta pat yikipat ba nong shokshong ka jela namar baka jela Meghalaya ka dan markhap baka jela Assam ka bala dan mentai ki brio ki bala shakta hauni kunyang jingpang coronavirus man kisngi man kipor ka jingkiu jong ki bayo e ka jingpang COVID-19 kalanang pur hagari India rajui bat khamtam po North East ha ka bangi lei I menta hapo North East kila don ba live ho arut kibreu ka bakentup ya ka Assam ka Mizoram ka Manipur ka Tripura bat ka Arunachal Pradesh dia ka bama ba long ba hapo Assam ka ba de khaput bat ka Meghalaya rajui kila don kumba arpu prangot kibalayo e ka chimpang COVID-19 Tegi hang ni hapo Meghalaya ngidap da kajing sier pada ka shooting menta nama ka kaput te kumbang li I ha kini ki lap patai khubor ki ba menen balai I ba nakaliang ka sarkar jong ka Meghalaya ki lamut ban plino e ki office ane ki yeu sekinong kendong ban pelaj no I ki private hang ni ngadap da mesim jong ka jing sokya ban perkat abang apuson namar ba uni uknyang ude ushir khe ba khamtam le wat apo gari jong ka Italy ka bala de ki wei ki jing sumar ki hospital ki bala wan ka nambar baar hagari kimla mantek lakam te khamtam hagani ka jela ka jungi le kuman sukran namar tang ki tiar ban yada yakini ka jingpang jong ka COVID-19 coronavirus ngimpat dan telada ka sarkar kam perkhat bat kam puson ba shuaban le ek kenwan ke jing ma ba ke jing yap reu ka basir khe kene ke jela ke jungi te nakaleng ke jungi kum kasing ribuhay youth organization ngi kentu ya ke sarkar ba kade ban perkhat bat puson ba shuabakan le ya kano namar yo kenwan ke jing susui aden oi ngitip ngimat apa ning ke jing ke jing jenjar ngimat apa ning ke jing kerduk ki babon ba tenre nga kerpat ro ikipai ba boro jong ka than ke jingi bangini simlang ke jingi trelang banesha sistem nabota jong de COVID-19 hoi ngitip hapo ying po sem jingi ngilad du iki bam kadi ngimyo ha su ban bam mandi Hendrai ini syak sistem bat haduk ba unia kunyang Jepang ngilak banyak ke jingjob namar rada ka sarkar kan plino yakine ha ka khasan trik kawmot ba kan longro ka jingpli ro ya unia kunyang Jepang ubanwan ha kana ke jela ka jungi tena kata kadau nagani ka khubor ko menta ngit scam ba ka sarkar ro kan yo snow ba kan tip bat kan perkhat bahasa ban le ya kini ka kam ka ban pelaj ikini ki office ki kali private ki yo sinung kendong namar batang mentaro I balong ka bakat ni ngila aya ka lockdown ka ban pakhang sinong hendrai kidang bun ki bolek ki bawan kidang bun ki ba sim kabu de hendrai ladangin pli le ki office ki bre ki don kam ban le chipo ki office dada pli ki yo ki bre ki don kam ban le sayo lada pelaj ki kali private kibreu kelayo banlet banwan umdai tang ban sulit dengkam umdai kelayo banlet kai serum seneng teke ke banja ya kene ke jela ke jungi batang kitiar ban yada dam te kene ke jingpang COVID-19 ro ngimpat dan ke jela ke jungi haki hospital kumun si ongno ki babon kinong tre po hospital ro kilaut nama kimdon ki dress ki ban thong ban sop iki baneda kimyo te hendrai ni sutu ite ke jinge te hendrai kum ka sarkar kabalalong kum ka kemilan ne ukpau ban
shim yang tak lengkor ban ba nam ta ka jai benre go jingi shim kya bat perkhat ba lor jongane teka ba ar nagalang jingi kung kaseng riboy organization ni kintu ki board district bakin pha kampun ki pulet pahara si ki khapot jong ka jalal asam bat ka meghalaya namar ba hakini ki than kemba ka jalal ka jingi kaya takhu bat ki khapot ki babon tenak ta kadau ngakerpat iki board district bakin pha iki pulit kambon bakin ya tresh tomro nak menta kena ke Jepang COVID-19 ke bolong bersir kai ba tenang ta susu ngakenturu iki board district kamtam apo deputy commissioner ba kinpek syua bakin ai iki pas lane haginu kinu ki jaka ke bakin ai ki kan pas namar kumbang li i kini kiski bladam kalong ke baki ai ki pas bon ki penun ka bakla Haka babon kibre kisim ki karpas ki lek skubha ki lek keleng donro ki bay kit kiat don ki ba lek ki kam ki bomiham den re kim perkhan bakat ne kane ke jingpang COVID-19 kalong basir kai kim perkhan kim chu ong bay haka jelai ko jingim patwan kamja ko ning tai henre ni hap ban ya trelang i wei puwei na du ibarat du bahe ini simlang de jingkit kli nagamta uni jingpang COVID-19 dengan kepat bang kentu ki board district ba haswa makin ai ki pas de pisar banyak ba dapat banyak haswa ban ai ki long ka bodon kam ne ka bomdon kam namar bon kamtam ki balik ban sim dawai si ki hospital ro kimyo ki karpas te kata kalau ka basusi te nakaliang gusuna ku president jong revolution nga syukentu ba kin pek ba lor jongane tenang ta syu bat ka bakat do ka ba nakaliang gujung yung kaseng ni bat laket patru iki board district ba kinpek banyak halor kecing pli iki yo ban ai kecing tip ka bakham banyak halor ki yo lane ki dukan ki ban pli hakisnong kam tam sik thai nang dom namar ba kumbangi i hagini kiski ki bladam namar ba ngimtip ka yo ka pli ngimtip ka bang ka pli ngimtip ba katno hadu katno beje kapli namar ba ngimyo ya kita ki jing pentip ki babanya tenga kaparo ekne ba ki board district ki deban pha ka jing tip si ki ram asnong si ki nong ram snong bakin ai ka jing tip si ki snong ba katno beje hadu katno beje ki pli ki dukan marbam katno beje hadu katno beje ban pli ki yo ki han namar kane ka sim jing ki pai ba ki pli ki susong haying ki myo ban mi ki myo ban wan kiwan kejing pun pernah kibawan lagi kani kimrung segi snong ki thau kimrung segi kendong nak kata kadau haki than yang kendong kimyo e kejing tip ke babnya halor kejing pli ki yo ki hat dan ki dukan bagin tit ki marbam te nga kenturu haju kopor iki board district nam bakin ai ki dukan ki bakhambun ban pli khamtam kum kan nongpo ka umsning ka bohrembong ba kin extend ni kidukan namar ba bun kilet thit kimyo shu ban thit ya ketiar ka baki kwa namar ba lalut nama kidukan kidon hapo berbong tang ardli hapo numpo kidon saudli bat hapo umsning kidon lightly tinre nga kenturu e gane ba ki board district kin hapan pek bina halor jongane namar ba kade ka jing nam ta jong pai ba telada kampun kidukan ka bomot ki pai ba aru kin kadistan gaju kiro kin khamyo bakin dieng banya jan iwe namarabun kidukan kili oban thet nang tu te ngakarpat ikane bakin sim kya halor jongane namar ba nyimdei ban kinsting yeuni ukyang Jepang namar ba tam hapo ka kindiat singi kindiat por ulala ban bit iwe pat namar ba kumbangi syo yo jitip alumala we ubri ubuyo ukyang Jepang ulak ban penyabit haduk kumba saus pa tam mod e gibreu te kana gilong ka basir kai na basir kai tam namar ba umpat juja ko i nadu kumba ni ngilami isla jon ka partai te hendre haduk mentangi siam ban i ba kane ka de ka klam ka basir kai la na ka Jepang na basir kai tam ka bawan ha ka partai bor ko we
te khamtam ka jela ka jungi ka banang don cibun ki jingduna te hendrai wala kata ngisu kentu ya sarkar bakin sim ya ka jingkit kli bakin sim ya kata ka jingtrei hoy khula tre stom kat ne hendrai nang kentu ru banang tre haru nang sikmat baro khamtam nadu ki MLA ru ki badai hapo jong Kariboy district dan ki badai Sikiway pat ki district ru bakin sim lam ka jingkit kli ban tre dan menta jong di kucing Jepang COVID-19